Di show minit chumble sik jindwai tinggi nyuk sngul ka jupuli ka Old Testament ka kitab beningkong jong Samuel kalnong ka ba khat al khat ka ba lai hadu ka ba khan rio kumjur khat ka ba apu ar hadu ka ba apu sau mat kumjur kitab sam kalnong ka ba ar pulai khat ka ba rio kintien ka ong ne mentat ti khmi ya usiem uba phila jen ban uba phila pan bat akhmi utrai ulabu usiem halor jongpi nada pin cheptieng ya utrai bat syakri ya u bat sengap ya kaketien jong u bat pinom ya le persya ya hukum utrai kumta mapi bat uta usiem ru uba sensyar halor jongpi pinlong tinong bot ya utrai uba ublei jongpi hendai lada pinom sengap ya kaketien utrai hendai pinyale persya ya hukum utrai kumta kakti utrai kalong persya ya pi kuma kalong persya ya ki kepa jongpi menta namar kata tuyeng batu khmi ya kani ka bakrau ka ba utrai unde ha ka bai I ki khmat jongpi na ba utrai om kentan yala kibriu na ka benta ka kerteng ka bakrau jong u namar utrai ula ibet ban penlong ya pi upai ba ha uhi manga ru nganai bangan le pop persya ya utrai da ka bawai no ban duai na ka menta jongpi hendai ngan hikai hapi ya kata kalenti ka babha bat ka badai tang ba pinshap tieng ya utrai bat syakri u ha ka basisha da ka dono jongpi baro na batu perkhat ya ka ba katnu ka bakrau ulale na ka menta jongpi sisa kajin bha bat kajin snai kin bot yanga baro kisngi ha kajin em jonga bat ngan shong ha ka yeng utrai juno Undangan puli na ka New Testament ka bangi laban Shem na Matias nong ba arpupra ka dekat ka ba khat pra adu arpo Matias nong ba khat rio dekat ba arpusau Yohanes nong ba pra dekat ba lai puwe lai pua Yohanes nong ba khat lai dekat ba lai pusau ba lai pusan bat ar Timothy ka nong ba nikong ka dekat ka ba ar kentien ka ba ong gumne Jisu ti udawan ula keren haki udaong la ai hanga kabor baro habneng bat haka kendo namar kata ken tukhi dalet no mapi dupin long senran yaki binrio baro dapin baptis yaki haka kerteng ka jong ukpa bat ka jong ukhun bat ka jong uminsim bakhun Anda kumta ujisu la ulaong hakisin ranjungu lada unu uman banwan hadin nadin jonga ai ba unnen yaladi bat unra yala kadingpna bat unwan buat yanga Namar kata ujisu ulaong hakita kijiu kibala yanget hau lada piyaisa haka ketien jonga pilong kisenran jonga da shisha bat pin yo itu ya kata kajing shisha bat kata kajing shisha kan pelat no yapi ka hukum batmai nga ai hapi ba pin ya iet paraloghi kumba ngala iet yapi ba phiru pin ya iet paraloghi dakani kinyo tip baro ba phi long kisenran jonga lada pidon ka jinga iet paraloghi namar kata wat snow le ranya kata ka jing plai ya utrai jongi limni yanga unong sa bendi jongu henry to yaisha shitom bat ka gospel kat bakum ka bor ublei ini lah jauh boleh jingduai gua kepa jinggi bahab neng Saisen pada trai semai ngui ame trai hane kelmat ka menta kum ki khon ki jong me trai kat ne krui ngata ne yang bang kantang jong me
Nyitonya kadao try pan syakri berponton burom ya kekerteng ke jong me. Melong ublay ubayarap. Melong ublay wedon rengkat bat ngi kam tama try ya kena ketayu ka bakerpang jogi samla. Nadu ka skining kong bagi rakhe ya try ya ka yurwik. Melaya lama try hadu ka sngi sajanya try. Ki benta baper kum ki kun ke jong me ngilam pendep. Ngis ngotu syai ka de sang ti blay ke jong me ka bayalam. Kum juru atrai hakade kesengi ko menta atrai ke bagadei kata kesengi sonde ke badai kata yu jo kis oke sen sonde jo kis samla kayut sonde atrai melaya lam nadu ke jinga seng ke pamen step bangyo sngau ya katen ke jong me kum juru ke jinga seng siteng sengi kum juru anda ke janmit ke pamenta ngis ngotu syai atrai bagi ki program porong lapen baik akan ke por link ba ke program komiti ngis kham atrai kade ke jinga lam ke jong me kawai ke benta ke bangi pendep ke long sisya trai ke benda peding hun ke mal ke jing isne ke jong me ya rap ma me trai na magata hakan ke por ke benta trai miyo iya trai kum ki khon ke jong me habangi rakhe trai ya kane katayo ke bakrepang jong ki samla ke balapan baja trai de ke KGP assembly habaro ke negara kasi ke jongi ban rakhe ya kane katayo ke bakrepang bare ne sonde ke bakrepang men ya lam namar kata trai leng bakaj rakhe ya kane katayo bakane ke sonde jong ki samla kanda long trai ke jinang ai bo de ki khon samla jong ke balang ke boper ki badon hapo ke ri khasi ke jongi bakane yo bor banang chakri khamha ya kamu ka bakhut ka jong me om de atrai habang ira khengin kut no tanghane kita yo pergen kut no atrai tanghane ka sonde atrai kumbaga tim gela bu atrai bangi long ki senran ki jong me namagata atrai ai bangi ne long kita ki senran ke jong me nang ne syakmat baleng bang ke jing kren ni ki kene ka tim ke bab kerpang bahaki balang ki boper kane ka tim ke nang ai bo ding kum ki khon samla ke jong me atrai bangin long kita kin ke jing ube ukres bangin long kita ki sakhi naga benta ke buram ke jong me miyo I atrai hani ke jukis ngi ba menta atrai kan banang mi ki ngi ber ki po atrai miyo I ke mlang salang atrai kalapat kalapra hapdeng ki jing yalam jong ki jing pen shoy jong ki but jong ubama na try ubawan prung ha ki dur ki balai phau jat ki khon ki jong me try ngi ngop ha ki e jing sno bha jane putai oh ya try habangi prekhat jing mi biru habangi pe ya try ki khmat jing mi khmat do try ngi du jing kermen ni ki khon samla badi kala we jong ka balang Henry ke padan ya kapor ke mentah dalong kamon ke jong me try memelong ublay bo chen chare ka bneng memelong ublay bo chen chare kendau om don uwe pat ublay ba kam halor ya me badai tang mame nama kata try what I lat mame try ya kini ki boy pa ya kini ki jing snow jo ne ka perthai ba kan kejap no ya ka jing long jing im jing ki kristan kam tam kum ki khun samla Henry ya lam mame to domun sem ku jong me try sa si sen pat men pa try hagi we pa we baro haki balang ki pa hapo ka ri ka si jan tia jong ya try bukum ki khun samla ha bang rakhe kan ta yo try ngin yo bor nang ne shakmat ta kum ki khun ke jong me bahap deng shibon ki jeng habang ilong kita ki kristan ki ba shisha try ngis ngo thu shibon ki jeng shibon ki jeng ten yu ki ba wan ban yele ka jeng jong i ba bun sena try ha jeng trot jong ki mi breng ki klano Henry try habang ilong kita ki chakri ki jong me habang ilong kita ki sakhi ki ba shisha ki jong me habang ilong kita ki senran ki jong me ai ki jeng kan wan kan bakin wan kini ki jeng kan mala try ban yele ka jeng mu jeng i ladang ilong kita ki kristan ki bangis kem hame nama kata ai bor mame bat kem mame atrai kam tam atrai ya ka SES jong ka balang dum siap hang ne mio I atrai hakis ngi sonde bat ki benta ka ba per mio I ki khon samla ki jong me mio I ki nang ngam haki e jo sambha jong ne putai atrai habang I pa atrai ngi du jeng kermen babon haki jing sang atrai tang khendiat ngot atrai ki bawan ban syakri yang me ko kan rat Agar pat yang ne ka po dalong kamon ko jong me atrai sa si sen pat atrai men kersu do men semu ba khoi ko jong me ki khon samla hapo ka balang ko jong hang ne atrai ya lam ni kong atrai ya kinu ya lam ko jong ka ya kinu kit kam ki jong ka ha git nar ke ba pher ka ba kiton ko komiti atrai ai bu ni ko komiti ha ba ki tre kam ko jong me to wat sha atrai ba ko to ke stat bro ko jong ki Henry to aga stat blai ko jong me atrai ka sen char lo ko jong ki ba man ka wei pa ka wei sen jam man ka wei
Abai pakoi ka kam ka bakia kren atrai banya te naga benta ka buram ko jong me ba ai be kun kam ko jong ka kin long ta ki senran ki sakhi ki jing ube ka jong kres ki bas kam atrai bangila atra balai drong balai biset balai jingo eti kun samla atrai ki balai ja naga sem ko jong me Bangun long ru kita kia try, ya ki bahaya ngasem, ya ki hinmen ki para ko jong hi. Ngen long kita ki, hak lang ka salang, hak jika try, ki jika kta, hak jika pule ko jong hi, hak kam ki wang ya kenduk malaki si. Ya lama me try ka bor blai ko jong me kan ya lama ki mu jong hi. Nambar ngis ngo thu sha try, batang ka bor jong hi kum ki bro try, ngum num la balai eru em try. Henry ya rap me try de ka bor blai ko jong me try. Men ai bor yang hi, na ka wi ka por su ko por try. Bangun nangai it ban sakriya me ban ya kyo haka yang kematang jong me yalam yang iwe pe wedah na program taru try ki patonah na kayang bangtang jong me laki kun samla laki hep ki barit kilong kmi kilong pa ki nang syarai habangi don hang ne menta try habakan ka them ka khot yang i balong ke senran om tangi kun samla hende ka khot lang yang iwe pui baro ai mang ia try ngin long ka ki sakhi ki ban sakhi ya ki we pat Hakim lang salang hakim ti bang yat yang atrai. Ai ka balang jong hang ne kanang klan na kui ka pot we por. Ling ba ka jeng ai bor ka jong me. Pendon kam yang ia atrai ka ban ne ka pom ta atrai. Tora ma me atrai yang i we ne por ka pam ta atrai. Se ka kamra ka haneng. Pen kentang ma me atrai yang i. Pen kendu na sem ku je me atrai yang i bang yo mati ka bor ka jeng ai ka jong me. Bandung bakal jeng kendu ka jeng i bat me atrai men tau thmai me atrai yang i. Badar nang ngi nang ne ki bandon hang ne atrai kat ne ngi don. Ngilong tak syakri pergi senran ke basisha ngis kem ke balang ke jong me hang nang klain na wi ka por ben gentang ya lama me atrai ngi wi baro ane ka por kam ta atrai abang sa siau sngaw ka tin ke jong me lembau syakri ke jong me bamela wan la ane ka por ka menta rayu hakam ra ka bane pengentang me atrai u pai ke ai baro khubor ke bamiro syakri ke jong me kam de ka jang la ka kum ubreu ke jipun krek ka jong ubreu de ka jipun jana ka jing pen selek ka jong me Pundon kam me syakri ubasama ne ka por kam ta atrai to ai ba khubor ka bangan yo seo ne ka por ka ba syakri so bet atrai kandalong sya atrai kum sumbai ubahap atrai kandau ka ba saiso ka ba naiso sidna ka we ka por ba ka balang ka jang me ka SES kanang klan na ko ka por ya lama me atrai ya kanu simenta ha ne janmit ka ba menta ya lama me atrai ki benta ki basa pendep ne ka por ka menta ngai ti bang sini scam hakik sangti ke jong me atrai be menyalam ya koi pakoi barong sa pendep kana long syak ba pring hon nak mar ke jong me ya lam me atrai yang ikum ki kun ke jong me nang ne syak mar ro atrai ba ngendang la atrai banang len la de ya la ka jong ke jong i banang syakri ban pon brom ya me hapring sibon ki jing ti ki jang i bang dang ni haban ya ane ka sanyo betai ngilong tang kita ki pilgrim ki bang ya bet thong kana ka jaka ka bam me atrai mila bu yang i kum ki kristan atrai pan ya kana ka betai ba kana ka betai mila ong bang ai ka jing suk kana sai betai re mi bu ya ka wa ya atrai ka bang su thu ki jing e ki bang la tendung ki kendu jing jang i ai ki jing e kana ya na ku ka por ki kendu bat ngi ring nem kan ran din no atrai da ka jing ya lam ku jang me ko kan ran atrai ngila ban ya ta ki jing e Balila atrai ban job na kawe ka jing et chwe jing e bagin pois ta ka thong kum ke pul krem hakat ka jaka be mala khrem ta ka jing jangi namar ka thong ka jangi kum kubang ke atrai ka long be ngi haban ya pe khre ala ka jong jing jangi na kawe pat ka chakowe pat ka jaka de nang ne na slapu thing haban ya ber krem ba de tang kita ke be ne hadu bakut ken yo e ka jing em ko bom jukut yalam nama kata atrai kisni punang sa baro pat snga nama kata ka jing ut jing ka pas kim pa mata Ya beri cim came bom dene kai sengi por baro aka kerte ka jong try pun puji Yesu ubana Nazaret halak taru amen ai ko blay ya ki prasamla ki mla pen sngau na ka tien ka jong blay bat kom juru ya ka jing khot karpan akhmat jong Mendapat ngin poi syakoi ke benta jong kejing syakri berkata kalong bangin yo ban ai syakakam ke jong blai lengba jong kani kapor tekat bangi dang ai nang lumi kejing aingo ngin yo sngo ya ka jingroi na ka kwaya jong ka Senior Christian Endeavor Society hadian beladapan lumi kejing aingo kerpat i marsta tileng do bain sapan kentang ya kini kijing aingu
Tôi ni rồi, cuộc ba chỉ nghĩ vào bên, nhà yêu ấy mi atrai cái nát, mà mi long lấy chữ, mi long nung thao, nung nung chữ cái paro ở bên bên, nhà yêu ấy khăm tam mi atrai cái nát,
nama kecing tuan rengkat bagi jelam kecing mi yang iwe. Pinglapan yawan agak kejan mit ban sekri banjiro ban pendon purom ya keteng kecing mi. Yang guru atrai kena di mi nama kecing tuan rengkat bagi kun samla juga balang hari tiu paro kawai lang bagi program fair. Kami atrai kena klaim kecing tuan rengkat kecing mi mela atrai kena ban pendep ye baro kum kecing tu jong kun samla juga balang. Karena dua kenat pemenangnya itu anak try kenat, sibut kipor kenangan, mengenang lah try kenat, pan pau ya kipor kuram kecami, lembah kikun, samla jong kepalang Indonesia. Kenat hang kipor ngiwan raru, ini kicing ayu kebalong try kenat kicing kerku kecami, dia try kenat melku hai kicing yang kicing, kenat lagi longi beriru try kenat tu kerku, bagi longi mam. Balar kama try kenat gunu kebentar bagi kun samla git pendan kam lengni ke balang git pendan kam ika tu kerku try kenat kiki tu kiki beli no ke hagen ke por oh ya try kenat long beri kicing ai ki rei kenat ai bagi ike boro kin long bagi la ai du sim ham tam try kenat tu kerku kam kiki joki bagi nang la try kenat ban ai kalau tam jala ke jong ji ban sekri Suwe ni dua iro kena kepor, nak betul sekri jom ni. Manra kena kepor, tu, ai pen kepor kerpangi kenat. Nang bagi ai borok kepangi siu sengai ulang baju ni. Long try kenat dia ke jingkerku, yangi iwe iwe paro. Tu, long lem mereka try kenat hadu bagi wai no kena kejing. Senglang kejing sekri jom ni, yemi kena kepor. Sengai try kenat piang kejing kot kerpa kejing kena kepor. Maaf ni najing palatu, siam kejing. Kurang itu try pun nak pendimpingi uji sukses mentabat kalau kata amin. Hi ai kublai ya ka kuayar jang ka Senior Christian Endeavor Society nak benta kan ke jingroi ya ka pila ai pring jongi akan ke por to blai unang kerku ya phi menta pat yin ya poi sakoi ka benta jong ke jing sakri par kata ka long bang inyo sngono ya ka jing kren ka subject ka baong ki samla ki bom le ran ban phla yau trai la pen chong nong rem na ka shiti ka ba ar jong Timothy kalnong ka baning kong ka khot ka ba phra Pelasanya ya kan ke subjek High Reverend Bantai Lang Bersat. Hak beningkong nakaliang jong ka Senior Christian Endeavor Society ni pidang sngob High Reverend Bantai Lang Bersat. Ibalai don rengkat lembat ni lingba jong ka ni kapor. Ni ai kublai ya pi ya ka ba pila pidang sobha ya kan ke jing penbai jong ka Senior Christian Endeavor Society. Kumbala duai, ingai skambo blai, undang rengkat lembat pi. Waka ni ka kubor ya ka bangin saya sngo. Kalong ka jingker ku na ka benta jong hilang baro. Tang khendiat kum ka jing pen itu, I Reverend Bantai Lang Bersat, idai pastor ibadan hakanong Stone District. Ipai ikmi ikibalang kibadan hang tu po jong ka district ka jingket kalong ka bakhia ka bai pastor ide ban ket nraingi ngai scam bau blai unang don rangkat ifi pastor ha ka jing trai ka jong phi ka kam ka jong u bau blai pen sai bor dalau jong men sem khoi u jong u ni pedang sngo bharu yakini ki parlok jing pastor kibadan rangkat lamat ngi ha ka ni ka por ka jingdon jong phiru kalong ka jing singa yangi hakani ka por kum ka balang iswaya ka mangino sngo ya kani ka subject ya ka bai pastor in sapen sngo ring jongi inya so lang da ka jing roi ka ba arspa khandai fusan na batmai bat khandai phunyo na ka rem don ha podeng ki deng martel ubobet bangan khenkor ya kamar perthai te mantha
i le se ban kham kor khublai kasni bon pau hanga khlam ka jing roi ka arspa khanda pusan na batmai bat khandai punyo na ka barim Don hapo dengkiding martel ubabe banga kenkor ya kamar bertei-tei-benta ile seman kamkor baun pau hanga klemka baun pau hanga klemka kerteng jong ulom pil saron limbat sam iten nat Yashipo haja nakima baju yaibe awan komi halu jisuju namdu Dengan pendam hakajing duai. Long kajingo bat keburam ya kerting kejame oblek pa jangi bah beneng. Kajingo bat keburam ya shame oblei be em bat blei be sha oblei dan bor halor ke baro. Oblei badap da kajing e bukan rei kajing snei. Bat ubajumap e ya ki pop keringkang kejangi. Ngai ngo ya me atrai. Ya kajing lam kejame ya ki khon ke blesus pa kejame. Yang mengindon hak ni kayeng kentang koi ke jame atrai, yang kemingin yo ben syakri bepenan buram, yang ke kerteng ke jame kopa. Ablay be e be snei nyai ngo ya me, bemenan penyo ingi yang ni kapor ke bakodor ko trai mi en, begin yo ben syakri lai lo yang ke kerteng ke jame. Trai babha. Ngira dap de jing sokman ke bakraw ya me kopa mi en. Begin yo ngau ya ketien ke jame, begin yo yang ke banyero, yang ke ban mane. Tang yang mihi ablay, kopa be babis nay ni dap daging songo ke bakraw ya me kopa. Namar me dei hok ban yo, namar kajing pas bon ke jame ko trai, ya kajing em ke jangi.
Turai babah kum ki khun samla po jong ki chipia samling idap ka jing songu ko turai bi en ya ka jing alam ga jome limba jong ni ka tayo ka bakar pang ya ki khun samla hapo ka shatri jong ka ki jing sang samla jong ki chipia samling bagi liyo man pendap ya ki program ki ba pher ab lebe limba jong ni ka tayo bat kum juru ha ka ni ka sngi ka bangin sayo man kliap noi ya aingu ya me ko turai ba mele lam ban mila pesaj boring gi kun samla ya kami liyo man shakri me ban liyo ma de jing kur gi babhata me ga jome ablay limba gi jing shakri gi ba pher ngit skam ablay be gi jing kur gi jome gi ye dap kur ha ya jing em gi jongi bagi gi jing kur gi jome ablay be kin thau thma ya jing em gi jongi kim gi kun samla balingba jong gi ga thim ru kum ju ablay be ga ba khot gi kun samla jong gi chpi assembly begin long kita kisun ruan ke presisha ke jome ablay habingi em hakni ke perthai ke badap da ke jing snew ke perthai ke badum ke perthai ke bathala ablay be limba jong ni ke por mila wala mil jong shakri jome benyeng hakni ke jaka ke bekentang ablay ia ablay be ulong tang ubreu ubatolot ubreu beduna ke liang ke benta baro ri shakri jome ablay pen ko ngo ya ke jing khot ke jome ban sam ya ke ten ke jome ablay limba jong ni ke janmen hagi kun jong ke balang hang ne lum siam ngit skam ablay be men message bore jong shakri jome bagi ge baro kubor ki ban mino na ka sintu jong shakri jome ablay ai ke nom long na ka jing sta ka jing champang ka jong ukopa re ai ke ban long ki bla prasad men siam ko jome bagi ne ka kubor ablay be ke long ka kubor ka bakran ning kong el jong shakri jome ablay batken kren lang yang i baro kibayos ngau ya kini ka kitien ka bakhoy ka jome ablay namar mea tribe e medon ka kubor ban kren habling jongi limba jongi ka janmen limba jongi ka subject ya ka ba balang lani ka jingseng lani ka senior Christian Endeavor Society ka labu habling jongi hakni ka janmet ko try medon ka kubor ban kren yang i we we ban ngis kam ko try kini ka kubor kan thau thmai ka jing em ka jongi ha ka jing dai ka jongi bat me to nei kir khu ko pa e ya ka senior Christian Endeavor Society jong ka balang lum siam ikin kit kam baro bakin yo ya ka bor ablay bein ka jing shirham ha ka jing shakri ya me ya ka bentre ya ka kam ka jome ablay hapo jong ka balang kam tam ya ablay bein abikin dan ya ka thong bakin la banya lap ya ka gospel ka jome ko try ha ka ni ka ri khasi ka be ka jongi bat shabar jong ka ru kum jo to nei kir khuyal ka jong ka balang ka jome kiremi kristan baro bakin ang iam ablay bein ya kaban ban shakriya me hableng jong kani ka pateng ben reu ka bakan riang bat ka bumutulam ko pa be bebes na yalam kani ka jing shakri ka jongi nado ka basang bat hadu bangin yo ban penua ya ka bagi gay baro ka yo ban pendap ablay be ya kan long limba ka jing yalam ka joma so ko try be ya ka jing khot ka pa jongi limba jong ka por map sus e ki pokring kang baro na magipan hakar teng be em badon bortam trana be em jing Jesus Christ mantap do la ka taro amen. Teman besan be I belong in Nayalam ya kene ke shakri blay kene ke janmen I belong ro senior advisor jongka Christian senior Christian Endeavor Society jongka balang lum siam ki nokit kambaro jongka SCES ki para nong syarah ki belong ki teman besan ki rangba ki belong ki khot jongka komiti balang ki long ki long pa ikon samla baro kat bila bidan hak ni kapor ngasgo banai kublai pi hak kerteng bm berbondon bortam etrain dapat em jingi Jesus Christ ngasgo banai ngu yo blai ubaya lam ya ka jingem ka jongana ka we ka pos ka we pan kam tam ban penla dengan syukri baret banjeng hak ni ka jaka ka bekentang hak ni kliman ban sam ya ka ktien ka bakhoy ya ka jongu kam tam ngisngo man aingo yo blay ba ule lam yitin tiya ki jongi ki bahayeng ki blay sanran lamban nga banyadona ka lambat phi ka balang hakri ka janmen banya syakri lam ya ka keteng ka jong turai bangila poisok hang ne ka balang ka jong phi limba ka jingker ba ka jingilam ka jong blay hoy kane kalong ka sen ka baar bagan yo bandrong hang ne ka balang ka jong phi haden
khat san senam ngasayo bandrong pat hakani kapor pamanta kasen paningkong bayo bandrong kedai hasnam arja kendai haka ying mene kabarem haka ba ngawan ban bodi wei teman musan bamensua nakabalang maukar bidon program hang ni kabalang jongpi pat kasen paningkong nam ta jonga banyo banyadon dan banyak shimenta bat pi ka Senior Christian Endeavor Society ngadap daji sokemen ka bakrau banyo banyadon ka lambat pi lengba jokan ka janmen Kebelah Shibun Accommodation Committee ba pila ibet ban benchat ha kita pengi batalat ki jonga ban kran yakni ka subject limba jokan ka jing shakri ka bakaddu jokan ka youth week pat ka youth sunday jong news nam arjar pusau ngits kam kum ki kon samla pila yo Shibun ki jingker ku limba jokan ka tayo ngai pila dan ka rai dan ka jingkular ka jong pi ka ban pendam haba pi Lios ngau yaki kubona ka ten ka jong blai ki be khot yaki kon samla ban long ki sunran ki basisha ka jong Jesus Christ hato kum ki kon samla ni don ame ka jingkular ban bud yau trai ban nopet em jing Jesus Christ i teman pesan ilayo ban penito nakam ta jonga kum tu oi ngadan hakabalang noston ngatrai hapo jong Noston District kabahab haka Noston Presbytery ngapet yaki light arteli ke balang bat kawai ke tenat balang ki ke balang lause ke balang tenrong walado bat ke tenat balang solan kiba dan halenti ban lecha nongknum kadolo nongknum bat ka Presbytery ke jongi kedai ka lengkha turai ke jaka ke basyarai dai pastor bisilingdo Ngedap daji sokmen habang kate pe idon hangne haka balang ke jong pi wala imda bandon kat lemban ngi hak ne kapor rei ngedap daji sokmen bante pe idon hapdeng jong kamet ke pokot ke bakhia wala hapdeng jong kajing no jong kamet kum kajing kasam idon kajing sojan nam taji pastor bisiling do namar ba ila syarai ke balang Noston bat kamtam ila yo ban pen baptis ro ya ki parha ki jonga kumba arngon nilai ngon ban kumta ngadan gajing sui nyam ta jong i haba ila long kum ukpa gajing i magan jaman sem ban pej ya gajing treshit shirham gajong i ya ka kam gajong blai haga bedai ba gajing kasam ngala shong kha hamairang bat limba gajing kerku gajong blai ngili yo iwe kun shirang bladam ta asnam ban ribunai Hoi bala kene kalong kasin ke beningkong enam ta jonga ban poy hang ni ke balang ka jong pin rei ki don ki dur kman i parasnong anong ston ibla don kan lamban ngi hak ni ke por ban syakri lam yo blai ngadap ji so sngan ha i ki dur kman ki ba itu itha ba kumta limba jong ni ke por ngawan ra ka jingai ku blai na ka balang Noston na ka district Noston pat kum juru na ka Presbytery bat nakayeng kasam hibar ko way bo blay unay girku bat nam dalam darkat bat pi ka balang bat pi ka Senior Christian Endeavor Society yakirim pe Kristan baro ba blay unay alam bat blay na pasaj bo pi ba pinang la ba syakri utray ha kisngi be kipor baro kumu syakri berada jong blay irang long badang long bat badang kena ba ha ka kam jong kajing syakri pai ka jing tray ka kam ka jong kunran kum ta da kaman sem jong jing soret ka kerpa de phi kum ka balang to kan maulam ha ka jing duai ka jong phi la ka long ha po jong ka balang ne ha ki jing ka sem ka jong phi ne ha ka jing em shimet ka jong phi ban mi krishan lam ha ka jing duai banganang la ban nyai tray ka kam ka jong kunran ya ka ba ublai ulakhot bat ublai la ban shat halu ki terpeng ki betulat ki jonga Pantray ya kam ka jong u limba ka jing duai ka jong pi enjo ya ka bo jong mensem banyai treasure ham ya ka kam ka jong u pat kum juru tu duai lam nam ta ka ying kasam bakum ka ying nang la ya ban yai syakri yu trai kum balong ka ying jong Joshua banang manga ka ying ka jong ngin syakri yu trai ka nomination committee limba jong ni ka janmen ka bo ya ka subject ka baong ki samla ki bomle ran ban pla yo trai ngaburu
ban kendiat ban pen kala kalong ki samla Kristen ki bom le ran ban pla yau trai bala pen chong rem na kashthi ka ba jong Timothy kalong ka baning kong khat ka ba pra kade ka subject kalong ka subject ka ba yar ka subject ka ba jeleu hadu kata bat om tang kata kade ka subject kalong ka subject ka ba challenge yang au ba yang hang ne yaki nong shora jong ka balang yaki long mi ki long pa bat kham tam yaki khun samla jong ka balang balai banga ong bakalong ka ba challenge bha nama kane ka subject ka don shibun ka jinkali bat ka bu shibun ka jinkali hangi ki Kristen habangi hakane ka pateng banreu ka pamenta hato ngila ju ne banlong kita ki nongpla yau Jesus Christ haka jing ka jongi ka baman na kasngi bat shapang ka gospel nengi long ki Kristen ki ba leran bat ki bom kwa ban pla yau turai ngait skam ublay udon la ka jong ka jing tmu ka jong haba ubu yakane ka subject hakane ka janmen numar bu yo ya ka jing tlot ka jong kam ki khun ka jong blay ban pla ya ka ta ka jing suspa ka jong bau so kwa ban bu yakane ka team yakane ka subject hakane ka por ka ba day ba ka team jong ka yudwek ba yud sunday jong mentau snam ka jing long sanran kendiat kum ka jing tiam ka shithi ka ba jong Timothy ka shithi ka bla tho do apostol Paul shau samla Timothy ubalong ukun uba haka jing ka jaman sim jong upol ban haka ni ka por Timothy udon haka balang ha Ephesus ban sharayaka long bala tho yakani ka shithi haka snam rupunyo hadun rupupra hadeno cross haka por ba upol udon haying bandi harom bat shwa bon sa shapanya ha patsha nero upol habau tho yakani ka shithi show samla Timothy kalong ba samla Timothy un bat scam lani un jeng scam haka ta ka no rem jong ka jing shisha bat haka jing ka ba ulayo ya ka jing hikai na apostol Paul kumjuru hakani ka shithi upol ukentu yo Timothy ba un trade dep ya ka gospel klam jing le ran ban sam be ya ka lahang no haba udon kalong ka ba ka khat ka ba khat san namar balai bo Paul uso thu bu Timothy un sa ya kan do shibon ki jing un sa kan do shibon ki jing tanjo ha ka jing ka jong ha ka jing pen preng ya ka gospel ha ba Paul un sa le no na kan ka porthai namar balai bo Paul utip tips kham hai kata namar ba uru ulaya lengba ya kata kalenti Henry Paul Aiman Sim yo Timothy ba un dei ban pej ya kata kan nuksa shaka jing ka jong ba ula bat scam ya ka jingen bat ula pendabru ya ka jing ya mere thong kal nong ba saw ka khot ka ban nyau kum tangi sothu ba ka ni ka shithi ka ba khaddu ka ba Paul utho how Timothy ban long ka jing Aiman Sim yo ha ka jing trai ya ka kam jong ka jing penem ka jong blai Panam shum ya kapor tungin pai no shakani ka subject ka bong ki samla ki bom le ran ban pla yo trai ngin pen ya kani ka subject ki ban nga phya ha ki sautali ki banta lani ki santali ki banta ki samla kamut kumno ki samla Kristen ka bom le ran ban pla bat utrai haba ong samla la da kren in general ngiso ka kitin samla kamut ya kito ki badang sngur haka jinglong jingem ka jongki haka perkhat ka perdan haka akor ka puram haka kitin ka thlin barkum ta terta katum ka jingmutan rai ka jongka ka kitin samla ka thau ya u ni kabreu ki bompat shongkurem ka por samla kalong ka por haka bangi pen kre ya ka jingem ka jongi nagam ta ka balashai lashisngi ka jongi kabamut bakaba kraw bakaba pernai jongka jingim jongki kun samla lani ka lawe ka jongki ka shong hadu ka no ngi sei bor hakani ka bamenta kadai ka por ka bangi penyo halade ya ka jinglin ka babaha bat ki batei ya ka jingim ka jongki kum ki kun samla
Hakani ka ayom samla. Ngiyo ya ki kabu pan pendon kam ya la ki boj pat ki sap ki ba ublay ulai hangi. Gembalong ki samla ki bala ruai ki ba tem ki ba pendon kam ya ki sap ki ba per de nedu kapor ka jinglong samla ka jongki. Kapor jinglong samla kalong kapor ka ba tam ha ka jingem jongki breu. Mengai ki bala jam ya kani ka kalenti ki tip khamha ya kata. Dai ha kani kapor bagi kon samla ki haban rai ne ban pension nong rem ya ka lawe jong ka jingem ka jongki. Namara da le bakla. Ada le bakla ya ka jingem ha kani kapor. Ka lawe jong ka jingem ka long ka lawe ka badum ka basong senjor bat kamlong ka bas khamsyo. Ngajuong yaki kon samla hapo jong ki balang ki mangapej ban ngakme. Baginam kerki banyak wash ingkrong banyak kiu ding soman kan. Namar hakini ki sngi bamentang i ki kon samla ki jongi. Ki be thong bahaya kata banyak wash ingkrong. Hari ngajuong yaki concentrate shwa ya ka jing pule. Namar lada fikir ki ban wash ingkrong. Ngin sama shibun ki jing hadin habun. Ka jing ha ka jing makan jado. Bad ha ka jing ka bag jaman sim ka jongi. Amar kata kapor samla kari kapor ka ba ni kabreu ki haban pikir ba sumar bha ya la ka jong ka jing kina ba kinyo ya ka lawe ka badan buram ki kmi ki kpa ki kmi lenti ya kata na ki kun ki jong ki ba ki kun samla kin ri kin dong ya ka jing ka jong ki ba kin badan buram ning kong yu blai ba ya ka yeng ka sam ba ya ka balang ru ka balang ka dab jing sokmen haba ki mi ki kun samla ki ba ban ban syakri yoblay ki kon samla ki ba penon burom yoblay hakil yang baki benta baro samla kristan kamba kapor jinglong samla kalang kabadan kam hak jing ka jing kibreu kalang kumjuru yaki haki kon samla kristan ngabu ya kata wala kam don hakapo ka sabjang akwa ban syam yakani ka bentang Habaong ki samla kristan kemudian ki kun samla jong ke balang ki ba kloi banya be syaki ki ba bah bat kham tam ki ba persyang ban bo de ka jing kai ka ktien ka jong blai bat ki ba ngej how just Christ kum unong pen jong ki kadan ka jing per hap den ki samla bat ki samla kristan kadang ki kren Ki samla kristan kum ki nongbod jong Jesus Christ. Ki day bandon ya ka nongrem ka baskam ka jinglong jingem ka babha bat ki bakloy ban ai tilut yala de na kamta ban te ya ka long breman breu bat nang ta ka balang. Ki day ru ban sotho ba ki long ki nuksa ya ki wepan la ka long ha ka tien ka thli ka akor ka burom ka rukom long bat ha ka ba de ha ka jing de bat ki wepan. Keperthai kepej yaki kun samla jong ke balang hato ki long ni ki kun samla ke ba ka kum ka ktien ka jong blai haba ong ki samla kristan ni so thu ba ki de ki samla ki ba yo blai ki samla ki ba na ka ban tau blai bat ki bla shan sham da sem ba khon jong blai kata ka de ka pa penya pher yaki kun samla kristan bat ki samla Kaya bat kani ka perthai. Bom le rany haka ktin English baro ngitep bah kamun not ashamed. Kani ka kantin kalong mar persya ya ka kantin le rany. Ka jingmut ka kantin le rany kamun ka jing sngo ja buram ka jing sngo long pop nama ka jing le bakla ka jangi. Ne ka jing long ka babak lani ka jing long log bat ki bom dai lani kata ka jinglong ka bakla ka badon hapo ka jingim ka jangi ka mudru ka jing bom sko mon ban le da ka jing so shifting ya ka jing ja buram bat ka jing so po kini ki dai ka jinglong ka badon ha ka jingim ka jangi ki breu nado ki hep ki baren hado ki belasan ki belarang ba la ka long ha ka jing le ran ne ha ka bom le ran pan kamut
kabas kham kabas lur lane banut ka norem ka bom senjor ne ka bom don ka jing artatin ka jing shifting lane banle yaki aka kham jing babe no regrets kebolong ki kun samla ki me I hamad pran kitu ki kun samla ki bla em ha ka jing di kerni drugs hamad pran kim sham don shu kata ka jing le ran hakmat jong pajba kinut banle kumto ki mo I ha ki news nama kim don shu ka ni ka jing le ran kim sham babe kata ka jing le ka jong ki kim don shu kata ka jing so ja burom ka jing so khlem ran ya kata ka jing le ka jong ki pelen ki le namar balai pakim don shu ya ka jing bam le ran ha ka jing em ka jong ki ha ka kten ka jong balai ka ka kten bam le ran ngila ban sham na ka testament ka barem pa ka testament ka batmai ha ka jing roi sam ka nambar ka ba sis pakat kandai ka khot ka ban reu ka ong haba kum ta nganam le ran haba ngada khmi ya ki hukum ki jong me baro baru pol ha ka sti shau philippigal cheki philippigal nong baning kong khot ka bar phau ka ong kat bakum ka jing khmi kmang bat ka jing kermen ka jonga bahaki ei ru onam pele ranyanga namar da ka jing shlor suda kumbahala ka sngi mantaru un pen kraw yau kres haka met ka jonga lane da ka jing em lane da ka jing yapru upol ulaban le kumta namar ba don shu ya ka jing bom le ran na kam ta jong ukres kamtam ya ka to ka bo pol ukran haka shithi shi kinong rom kanong baning kong khat ka khan reu ka ba ya dei bha bat ka ni ka subject haka ni ka por ka bong namar ngam sngole ran ya ka gospel ukres na ba ka long ka bor ublei ya ka pen em ya we pu we bangen ya jiu ning kong ba ya greek ru hoi dang don shibun kit khot ka bi dei bat ka ni kenten han rai la ban jer lo ki baro ya ban shem ya ka por ban pla la ni pla ka bang sham ha ka ni ka subject ka ni ka contain pla la ni ban pla ka kum ka Merriam Webster dictionary ka mon ka jing ya thu la ni ka jing pen bana bala penon kam da kisaki hapo ka jing smai bala jupanon kam ha ka kot la ni ha ka ying ka shari ka ni ka mudru ka saki la ni ka sabut ban krishan ya ka jing shisha lane ka jing thu jongno hanrai hangi ki kristan pan kane ka jing pla lane ban pla ka mun ka jing ya sam ka jing ai ka jing ya thu ka jongi shapang Jesus Christ lane ka ta ka jing ya dei ka jongi bat ublay our relationship with God oh habangi pen haki English Bible haki babun ki version ki peran kam ya ka contain testimony ya ka ni contain jingpla pila ban pen anda pila po siyeng bagi babon ki version jaga English Bible ki peran kam ya ka testimony ya ka contain jingpla habong testimony ngangai hai ki jingmu perkhat ki jongi kawan ka jingpla shaman sem ka jongi ya ka ka bangi mat lene ya ka bangi sham ha ka jing em shimat lene ha ki yeng ki sem ka jongi kam tam haka bayar day baka jing le kamba ka jong blay ya ka bau blay ulapan em ya ka jing em ka jongi lane ya ka bau blay ulapan kia ya ka jing pang yistom ka jongi ya ka ta ngi pla shakiwe lane ngi ai ka testimony shakiwe pan bagi kiru kin sngap lane kin yomat ya ka jing kerku leng ba ka ta ka testimony ka bangi ai upol haka shithi ka ba shikinong koren ka nong balai ka khot ka balai uang pilong kasiti Jesus Christ kabamun ngi ki Kristan ngi long ki nong play gospel ka jong Jesus Christ lengba ka jing em ka jongi gambau belai ulakran ha Isaya chaki kon Israel pama pilong ki saki ki jonga kabamot baki kon Israel ki long ki nong play ya ka kerteng jong belai yawe shaki we pat ki jaj ben reu hoi wala bunsen ngim sham la kren chicken tenru la ngim sham la tho hakis la kopi penban ngi ya shimanta hakata ka jingpla haka jingem ka jongi da ka ka bangi le ngi kren bat ka kom em ka jongi ka baman la kasngi ka jinglong jing em ka jongi automatically kala pla
Syaki wepan. Takadau laju ong baga jengem ke jengi ki Kristen kedai ke gospel ke basan. Hakabaki breu baro ki popule yaka. Ki yo ni em ya ke jingbang jing tiang naka. Ni tang ya ke tang bat ke bajau kin yo naka. Hato habaki weipan ki pet yang ki kon jaka balang lum siam. Kinyo pule ayu nakajing em kajongi. Ko gospel ka bakumno kinyo ban pule hakajing em kajonga hakajing em kajong pi habangi em hakani ka perthai. Dongin perkhat ya kata. Kom ki Kristen ngila yo ya ka hukum hau Matius kolong ba arpo prang kat khot ka khat khandai. Ban leit ban penlong sunra ni ki kenja ban reu baro. Sibun ki jing pen kalala ni ki interpretation chapang kani langin lech shani em shakita ki jakabaro langin lech em sha poro ka perthai ki ri ha ka perthai henry kam phela ka long ha ka no ka rukom ru ngi baro ngi long ki nong kit tin em ki nong ra tin em lani ki ambassador jong ublei shipang ka jing en bat ka jing sus pa ka jong u ha ka jing em ka jong i u khun ben reu baro kit khot jong ka senior Christian Endeavor Society Pilong ki ambassador Jong Jesus Christ ban pla ya utrai syaka ben reu baro kata ka dei ban long commission ka jong pi kum ki kun samla nang ne syakman trai haba kren haba pet ya kene kentien trai haba kren in general ya kene ka kentien ka thau ya no badan ka ikhtiar ban sensyar lane ka bor yaki wei pan ban ong yaki wei try kalong ya kita ki breu ki badai ki kenrat lane ki nong sensyar yaki ai haka por jong Jesus Christ ka kentin try lapanon kam kum ka jing ai nam ai burom ya ki bor perthai earthly authorities habo breu ubami nyang tholi Ukot yo Jesu try how Matius kolong bapran kot kebar. Upen pau ya ke burom ya Jesu kum unong pen kia. Bat unong hikai. Penban hadin ke jing mipat ke jong Jesus Christ kane ke jing ai nam try. Bala pen kam ya Jesu ka kalalong ka bakam krau. Ban ya ke jing ai nam lane ke jing yo burom. Habong ujisu day utrai kene ka kalalong kum ka jing pen bena ya ka jing long blay jong Jesus Christ kene ka zang na ka jing pla jong Thomas habau Jesu ulami pau ha kisenran ha Jerusalem hadin ka jing mi pat ka jong u Thomas uong how Jesu utrai jonga bat u blay jonga Pilaban syam Yohanes ko nang ba arpau khot ka ba arpau pra Banado kata kapor ka kubor jong ki apostol kalong bau Jesu udai utrai kabamod bau Jesu udai ublay u Petrus hakajing elap ka jong u hakasingi Pentecost ban hakaying jo Cornelius upla bau Jesu udai utrai kam ki apostol ka nomba ar khot ka balai pen reu ban lanong ka bashpau khot ka balai pen reu kumno la tho hakashiti ki nong rom ka khot ka bashpau khot ka bakhan nong bashpau khot bakhandai ngeni i ya ka jing long trai ka jong Jesu ka ba don ka jing dei ba ka jing mi pat ka jong u bala damen plashna dala ka shintur bo Jesu long utrai ban men ngai hala ka donon ba ublei ulap pen mi pat ya u na ki bayam on pen im yame Hatong gilani em ban pla kumta chapang u Jesus Christ Upol habuong ya kene kentin umut syau Jesus Christ ubalapan em ya u halanti sya Damaskus hakaba upol watmu ban lej ban penyam ya ki Kristen hanrai u Jesu ula jet ban ula khot ya u ban long unong trai lani unong sam ya gospel jang ka chipen mai ban ula long u atier u bakrau nakam ta jong belai upol habuong kumne syapang u Jesu lani ban kam yu kum utrai upen pau bu Jesu udai ublei badan ka bor habneng bara kandau
Kumjuru haba upol uong ba ujisu de utrai kabamot kajing pendam kajong upol ban ko ngo ya ka ya ujis Christ kumukunran ujong u ha kajing em kajong u ba man nakasngi kajing pentip ya kajing long trai kajong ujisu kabur rengkan ba kajing pendam ha kabor ba hat ka ikhtiar kajong ujis Christ lada utrai ulong lada ujisu de utrai kumta ukam bangi dei ki jong u bangi dei ki jong u ban utrai udon ka hok ban ong yang ya kano ka bangi dei ban le na ka banta jong u ka bangi shim ba ujisu ulong kun ran ka jong i ban ha ba ulong kun ran ngi ha ban kongo ya ka jing ong la ni ka jing pha ka jong u ban ujisu pha yang i manta ka long bagin long kinong pla ya ka kateng ka jong u khlem jing le ran upol lengba kani ka banta open kan mau yo samla Timothy ha kani ka sithi ka ba Timothy ka long bani kon khat ka ba pra open kan mau yo samla Timothy bonom sole ran ya kata ka jing pla ya utrai lem ne banya thu shaki wei sipang jong u lani ka ba mot sipang jong pol Sisha hakani kapor ki bangen hakani kapor jong pol ki don hap deng jong ka jing hap deng jong ka jing tenjo ka bakrau nama ka jing ka jong ki ya ka bakilang ngai how Jesus Christ ban kumukpa ubakan jaman sim upol ukentu yo Timothy pun long slur ban skole ran lane ban skole jaburam ban ya kata ka jing pla ya utrai lane bau jisu unlong kunra jong u ke bau pol umat ya kajing bang kajing tiang ha kajing lam kajong kunra kajong u Jesus Christ usam ya kata show pol show Timothy ru ba uru unyo malang ya kajo ke bentang ha kajo kadur namar bau pol ula syat bendi man la kapor na kapor syakapor pensyam ha kam ke apostol ban namar ba kaba syasat pendi kadai kaba junyo kum kaba jak buram bat kaba penpo bah ya ka jing em ka julong hi kum ta hadu gini gisi bamantang no balar yo bandrung ha ka patok dani hajil ibreu kila jupet kemat yaki tak ka wepat kerkom kum ta upol ulakan tu yo Timothy bonam ngole ran banyathu shakiwei ya ka jing dei ka jong u bad apostol Paul tang yo Timothy henry Paul ula henry yaki banget upol ru kentulang yaki baki dei ban pla ba ya kata ka jing don ka jing dei ka jong upol bad ki banget haki balang ki ba per ya ka ba ula seng balai upol kentu yaki banget namar yo baki so shifting na degi pla baki don ka jing dei bad upol yo bakin sa syakem kembalong ya apostol Paul nak kajing kentu banam sole ran kam tam ban playa ke gospel jong kajing penim ban trade ya ka kam ke jong blai upol upen sluri Timothy bun yesa ha kajing banyi sya chitom but ke gospel terbakum ke bor blai Yesha shitam bat ke gospel ke bakum ke boru belai ke bamun ba Timothy udai benong unong ya bentang ya kata ke jinsha shitam na ke ke gospel ke ba belai ulai bor lane da ke jinyara ba ke jing ai bor ke jong belai ke ba kalong ya pol ba ki weiru ke ke subject ha ke ke por ke pen pa ba ke pen pa yang i ya ke jing long jing em Kristan ke jong i ha ke por nyamar Ngi idu jengkerman shisha hadu kata-kata. Balai mga ongkom ta, namar habang persyang ban pet perman man lakapor, ngay i, yagi Kristan kejong i hagini kisngi, kileran, yaga kerteng kejong Jesus Christ, lang no bagi kidon. Kileran, ban yetu sepang Jesu, lakalong hagi yang kisam, leni habigi syongkai perlok, nikidan hang no ro. Kileran pan pla ya ki ke balong kenjaman sem ya ka kam kai ne ya ka kam kenja partai
tam habala poi ki topik politik lai ani kalong ka jing shong shet hadu kata kilong ki ba start ki balong ki ba champang pat kilong ki ba panap ha ki ba tiap nadu hadu uai nadu ka basang hadu bakon kinang ban batai hanrei haba pha duai tang ya ka sharo kim not ban ong dan kim not ban duai ki ong ban ngel rai ngam nang ban duai pi pasal kata ngalaman haka jing em ka jonga kileran wat ban duai haka jing em ka jong ki kumno ting ilong kristan tang ya ka jing duai ro ngileran haka ni ka por nga ko aban kili ki kon samla jong ka balang hatu rakti ki kon samla ki bala persang ban play Jesus Christ la ka long haki school ki college ki chaka tray nadi ki chaka bala haki office lini hangdo pakidan hatu don em ki kon samla ki bala persang ban play Jesus Christ haka jing em ka jong pi haki ni ki sngi ki bala dam terusan non gi kon samla le kum do try ke Christian University Committee kelahapan perkrek kelahapan perkat bahaya kene ke bentang kene ke subjek ko ki kon samla ka kren yapi ha kene ke por balai ngile rai nam ta jung turai ngi shifting yo ngi sejak burom teng ublei ukwa ban penon kam ya ka jing em ko jongi kim ki kon samla teng ublei ukwa ban penon kam ya ka jing em jongi kim ki no shorai ki long kimi ki long pa na kam ta ka kurteng ko jong u pen ban ka ka bala ja ka long ba mangi ngim don por na kam ta jong ublei ngim don por nam ta jong ublei ha ka jing em ko jongi kanung ngi ai por na kam ta jong ublei ha ka jing em ko jongi ba man na ka sngi Hatong ilan em banduai ke banduai Daniel laisen hakasisngi. Buan nangi ki Kristen ngem kwa ban sha hakajing penyai ke jong blai wa blai un penan kam ya kajing em ke jongi ngidang kwa ban em hala ka jong kamon ban pen sobha ya kajing em ganja do ka jongi. Haba blai ukwa ban pedan kam yang try ngam padon por pi mentah ni ngadang bun kam ni kam office kidang bun ba try haban pulik kot ni exam kalajan ibun kidau habangi ai sho blai kam tam hangi kilong kepala le try ngam padon por pi namar haban pet ki kon haban pen krek kot yaki haban le shayo ban ti jing thiên nam ta jong ki ibun kidau habis Aisyah belai hanrai haki kampar thai mas om perlok ya no 10 lapoi nyali tiket nam takkan ka football ka beladam ka try barong nya be sata ngikloi haki ek bakan japar thai ki ek bom tei haki jing em bakan jaman sim ka jungi ngikloi banya be sata hanrai kata ka tei ya kata ngim semlale kebau polong ya kata ka bangamon ya kata ka badai bagan le ngam semlale hari kata ka bangam dei ban le ngale ken balai ka hiar ka jinglong jing em ka bagan jaman sim ka jongi balai ka hiar ka jinglong jing em kristan ka jongi hakini ki sngi ki por ka bamanta ka dau ka dei ka jonga bat ka jongi ko ki parawi be en kam dei ka jongno ka dei ka dau ka jonga bat ka jongi namar bagi le ran ban playu turai Limba ka jinglong jing em ka jongi, ka ktien ka thli ka jongi, ki kam ki kti ka jongi. Kini ki plan da kumway pan, om ya ka gospel ka jong Jesus Christ. So si banong ya kani. Om dai tahi ki kon samla ni ki kon jang balang henrei wan apdeng jong ki paranong syarai. Ki don ki bakum kita. Ki bangim syam la em ka bakum kata ka jing khat ka bo blai ula jet yang yi. Banong ki nong play ya katien ko jong blai so si banong ya kani ka bentang haba mentang la dei wei beri dan bentang ha ka kam nong syarai habi i ka jing tulot ka jing swai jong i kim ki paranong syarai ya kani ka bentang ngile ran ben play u trai yo basa siong kawan agle ru hok kani kawan agle ru hok ni
ngiting lening gileran nyoba kisah asyasin dakum ni dakum tai kata kadai kajing long kajongi ngi perkatang syapang yalade ngi perkatang syapang yalade kam da perkat pan ya kajing sya kajong Jesus Christ nakam ta jongi hatung ilajukan maun em ya kata ka benta bangin perkan ujisu usha ya ka burom hakabapau usha bentiu usha ben syakho usha lauling khoi nakam ta jongi te balai pat mangi ki samla ngin le ran hakabari nakam ta jong ublai belai mangi ki Kristen ngile ran ban em hakabari nakam ta jong belai uji su lapan pau ya kita kijing jenjar jong ubaro nakam ta jongi ula sya kita ke baro nakam ta jongi te ayupan ngila sya nakam ta jong u bonsen habau belai ukwa ban pa ingi ban long kinong play ko gospel sya ka jaka ka belai umur bonsen ngilong kumujona akan maha ba ong yakan ni we perlo ko bangi pulilang hapo serampur hakapor bangi le ban kami yak mission field jangka mission jangka friends missionary prayer band hapo jarkan ini ka mission field kalong ka jaka ka ba kendong ka jaka ka ba jengai bahan nakabalong nongba kaslong ka thau kampadon kilan kasurok kadang long surok khandau tika long kajaka keba kibabon kilong kinong ram kinong ri jeng ri pat kum ta ter kalong kajaka keba kalong kajaka keba syara tinge ong we perlong keba ya pulilang bre ya li kelas kan ngong i lada ublei ula khot ya pi ban wan tre ha ni kajaka hato pi kloi ni am ban ko ngu ya kum jong u ong lada ublei khot yang ngat kan long kum jonang an pet nang ni pan ngan le shawai pan hajaka bangin len ban playa gospel shani nabi ni ka jaka ka bampan ngai yu Jesus Christ ni pet pan ban shatar shesh ka jaka ka basok ka jaka ka bam don jing rum lan ngi kwa ban pla yo try ta hai ni isokan ro jong ka ying mane kebalong ujona ngiru ngilong kumta ikimat yap satu yo jeng pen em tamanga labiang para samla tu kan mau ya kan ni kejengkren ke jong Jesus Christ ha gospel jong lokas kalong bakat ar khat ka pra du kan dai ka baong uno ban pla yang hakmat ki breu te yauta ukhono breu un run pla hakmat ki angel ublei henry jar ubelan yang hakmat ki breu un len noi hakmat ki angel ublei cubu mo lada Thomas John unsngol le ran ban play utrai unum wan hero syakni kari khasi ke ke jange ban hero nginom yo ya ke gospel nginang sa ka jingdom ban nginom long kun ni ke bangi long mentang Ray Thomas John ulai ti la ka jong jing em nam ta jong Jesus Christ sem le ran sem la sngo jaburam nam ta ke gospel hen ray lawan ban IT lon nakam ta jonge te hatu ngi kloi ni am ban long kum Thomas John ban lej shakiling kha ka ba blai la pan kre nam ta jongi para samla bi en la da ngi le ran ban pla yo Jesus Christ ha ka jing em ka jongi ka ba malang ka sngi kam tam ki members jong ka Christian Senior Christian University ya ka to ka pledge ka balai jong ka society bat ka pledge jing ruai ka ni ka stanza ka balai ka lan ka beningkong bat ka baar ka ba ongkum ni ngan wahat ban yalam yaki wei pat sha ukras ngan ai nagakam ka jing penyare ka hima jong u yaki wei pat ki mansem ngan walam shu utrai da jing em ngan shakri ngam ngan bon ngam benot ban ai ngi ju ong ka to ka pledge ngi ju ruai ka to ka jing ruai hato pila pendem ni em ya kato ka jengkular ka jong pi para samla gumba pila pla kum ni hato don ni em ki men sim ki ba kordor ki ba ong ngatip yo Jesus Christ ha ka jingem ka jonga ban ngalap deng yo Jesus limba ka jing yelap lan ka jing pla jong ki kun samla jong ka balang lum siam hato don ni em ki men sim ki ba kordor Kiban ong ngalayo priang yo Jesus Christ nakam ta itu ikon samla ila pla yo Jesus Christ ula pentip yo try ha kajing em ka jonga pan ngalap dang yo try
Lada kum ki kun samlang ila pendam. Yang ni ka jengkular, la ni ka jeng, yang ni ka plaj ka jongi. Ngeng. Kala long ka jengkirku ya utrai. Tambahkan mau ku ki para samlang. La ngi pla ya utrai na ka menta ka jeng mentoi shimet ka jongi. Nei bangin yo ya ka buram haladihi. Nginom laban sei ya ki sok. Ki babhala ni nginom laban ya lam ya ki we ya utrai. Nginom la dala ka jong ka bor ka jongi. Klem ka jeng ya lam ka jong blame. Namar bonsen kajulong kumne bahaba ngilas ngau bangilas ngola magadan ka mensem jong jing sorong ya ka jinglong riu blai ka jongi hangta ngilas zangken ban playo Jesus Christ haba ka mensem ka jongi ka pasyapopan kadap da ka kurun sudah haba ka dan ka kum kata nginom la ban sei dan di banyalam yaki mensem iku kodor syauterai. Kaba maha kalong penban yo ba syong ho Jesus Christ. Ngam jula itu ya pi kilin no nanga pi kinong trai bomman. Lada ong kum tai yang kum ki kun Kristen kan do ka jing so shifting. Para bibien pergi prasamla ki jonga ho trai. Unong rai mensem wang Nong rasya mesim urwai don bun hajar ka partai don spa halakari ki bom tip jing e jong blai bat jing su spa kalbari syakine e banyalap jing pen ma banyato jing kenya batlem bakra badam kadawa bakinam do ladangi ngile ran ban playo Jesus Christ syaki we ti mano pati ban lej ban playa ki ladom dei menta ti lanopan lom dei yang ga baja pi ti utrain pa yano kata kalau ngajing keli nam ta jongi ku kikun ku jong play hakani ka janmen lemba jogani ka subject ka ba khot yangi bagi nam sole ran ban play utrai ublay ku ya ka jong yam ku jongi we baro ki badan hakani ka yeng bagi tang khu ka jong play pat ki betu ki bai ya kani ka live stream hakani ka por ublay khot ya piru kum jo lemba jogani ka janmen bo ublay ku ban padan kam ya pi ban long ki shakri ki jong u ban play ka kerteng ka jong u Ublay ko aman jet yapi ki kon samla jang balang ban long ki nong tray ka kam ka jang u hakan ko banta ka ba u umwan ban ben kren nam ta jang pi hato ngin syubyang mo tang bangi la long Kristen ki we pat ki men sem ki ba kodor ki ben i tang ha ni ka than polo ro shi bon ki men sem ki la jon pat ki yap klem utrai nget kum ka Christian University tu bo ya ka thong ani ai ba ka ni kan long commission field ka jong pi pa pin long ki nong playa ka teng ka jong trai ka dei ka long hak khamat nam ta jong pi pa pin long ki nong playa Jesus Christ pa ki we ki nyot pon tem bo Jesus long trai namar shisen ka sngi ko ki kon samlang ha ban ai jubab yo blai ayu ngilale na ka mata jong u shabar ka ni ka saw kan ro jong ka ying mane Ayu ngilale nam ta jong blame Shaba jong ni ka yeng mani ka jong i Hato ngilale ni am Nakam ta jong u Ho yo don ki ikon samla jong ka balang Ki badan ka men sim ka basilur ban play utrai Ngong ya pi tunang ya ile kum ta Panyalam ya ki wepat ki para samla Shaki hima ka jong blay Ni don ki ikon samla ki badan ka jing so artatien Lagi ki so shifting haba play utrai Ya bom don mano ban sngap ya pi Kebaong Isaya kalau basan puai dekat ke beningkong uban ngai ya kejip benar ke jongi Handai ngong ya pi ko ki ikon ke jong blai weng no ya kata kejing so artatien weng no ya kata kejing so shifting ha kamen sim ke jong pi haba pi don ya kamon ban play utrai pendep ya kata ke hukum ke jong Jesus Christ kebolo kren nak tien ke jong blai Matias kalau arpa pra ke dekat ke ba kat pra du arpau Markus kalau ba kan reu dekat ke ba kat san du kan reu But Lukas kalau ba arfasau kedekhat ke ba sau punyau hado sab kundai. Nomor terahi unsale ya ka baron kam ya ka jing pla ka jong pi nakam ta jong u. Ublay ukwa ban pe ya ka jing long available ka jong pi ko ki kon samla nakam ta jong u. Ningila ni amban le kum ta. Bagin long ki ba ngi bagin pla ya ka por ka jong i nakam ta jong utrai ha ka jing em ka jong i.
Nama kata kajing khot yang iha kani kajan min. Bagi kun ke jong play tu ai bangin don ya kajing long sunran ke basisha ke ban pla yo try klem jing le rain da ka bangi lenno yalade na kam tau cross bangin rai bangin baru yala kading pna wat habangin sa sha ja burom wat habangin sa sha kajing klem rain ni wan sha kren sha ben sha kren sha kho namar ka gospel rei ai bangin yai bod yo cross ai bangin yai bod yo kunrat u jongi ban gan yes no u namar kadon kanong kabaab yangi habangi bod yu lam jing le rang ko ki kun ka jong blai kane ka subject hakni ka janmet ka khot yangi om tangi ki kun samla kani ka kran hare nado ki teman besan kirang ba jong ka balang ki long ki khot jong ti balang ya phi ki long mi ki long pa yangi ki kun samla ba kani ka subject kong wat ngol le ran ban pla yo trai le ni wan ngol le ran ya ka jing pla yo trai ai ba ka subject kan ye kran ha ka jing em ko jong ki kum ki kun samla yang ki kum ki kun ki jong blai ha ki sngi ki por baro namar u blai u kwa ba ni i ya kata ha ka jing em ko jong im namar ba u blai u kwa ban pen kam ya ka jing em ko jong a u kwa ban pen kam ya ka jing em ko jong pi ban pla yo trai re balai ngim la ban pla yo trai ha ka jing balai ngim la ban pla yo trai shiki pan namar ba ka jing em ko jonga ka jing em ko jongi umpan lakha arsen ublai sham la yo ban pen em ya ka jing em ko jongi u Jesus Christ umpan yo ban shong jaka ha ka noi ba ka men sem ko jongi men sem ba khu jong blai sham la pen ko bor ya ka jing em ko jongi dei na ka ta ka daw ba ngim la ban pla yo trai kum nong in pla shiki we yo Jesus Christ abaya la digim padon ka ni kong ka long kum ta ko ki kun samla pat ke kum ki kun ke jong play ngiran kam ya ka jing kala ka bomod ha ka jing em ko jongi ngiran kam ya ka jing kala ka bomod ha ka jing em ko jongi ta ka mi pediang yo Jesus Christ kena bawa ngi pediang yo Jesus kum nong pen em jongi hang tau try nyo ban pen kam yang ngi ban long ki nong play u ban ha bu try u pen kam yang ngi u long rekat lam ban ngi hadu bakut jong ka portai Petras hakal shti ka ban kong ka jong u khot ka ban saw akal nong ka saw khot ka kan re ko ong Henry la dah uno ru usha shitom kum Kristan wat ai bon skol le ran Henry to un penon burom yo blai ha kane ka kerteng to blain kerku unya rab ngi limba jong kane ka por jong kane ka kubor pul persko ha kane ka por ai bakan long ka kubor ka ban pentamai ka jong macam perkhat ka jongi kan pentamai ya ka jing te kular ka jongi badu blai kan pentamai ya ka jing ya dai ka jongi badu blai Begin bushwa yo blai ha ka jing em ko jongi ba ke baro ken wan shaden ba ka thong ka jongi kan long bagin ya lap ya ka gospel chaki we pat ki paraman sem ki ba kodor ki baran kam ya ka jing pani wai ka jong blai blain kur khu nya ram nam ta jong phi kum ka balang nam ta jong phi ka asi yes ba pinang yo ya ka bor ka jong blai ban ya lap ya ka gospel ha ki kan jaban re baro paling ba jong phi kum ka balang ki bai pat ki man sem ki ba kodor kin yo ban tep yo Jesus Christ bat kin yo ban pdiang yo kum unong pen em ban sus pa jong ki ublen ker khu nya ram nakam ta ka buram ko jong u amen Kublai shibon pastor ya kani ka subject ya ka ba philapan snow apneng jongi lengba jong kani kami to blai nang kor khu ye phi antapat nginyo ya kijing pen bana Syabangin a ke jumpan bena kadan koi kam ka ba kum ka society kan yo ban pendap ni kapor kata kolong ba idan ijing a sung bhai bertam na ka bantai reverend ban tilang basat ibala pendap ya kan ka jingkran subject kan ka sngit ba tu beliau nang ker khui phi an kar pat i dan basan hw tham in ban yarap ban pensam ka di ka jing a so ba ka beret ya na ka banta jong i
ka senior society ka ai khublei youth Sunday phi ka teng ba thiang tam tra binang penim jungi Jesus Christ ka jingtu ka long ba kum ka society ngi jupen long ka jaseng jongka man la ka sing utrai kata ka po sau steng jan miet hang ni po yemani ka jingker pat ka long ba phi baro ki khun samla kum ba phi long mata phinya be shkani ka jaseng ba kan long ka jing singa jangi kum ka society ngan ai ka jing pen bana la sham te yo kata ka Pratrip nai bakhandai ar hajar ap saw ka porlong jaseng ka long ka po sau steng jan miet nyong lam julwai long Mr. L Rempei leader Mr. B Pede bat Mr. Kinti Thaba nyong tam ilong Mr. E Kongwer Ms. S Dirwa bat Mr. Irani nyong lam ya ka jaseng ha ka Pratrip nai bakhandai ar hajar ap saw ilong Mrs. R Bayoman lang dong siet Polis dang badwai ni Mr. Artat nang kiyo liting inong kran na i Dr. Mr. Wan Penbiang lingdo nong lan bat ka jingrai kerpang na i Ms. Sumar Kinti Thaba nong biang sai sien la sham te yo kata ka pratrik na bakandai ar hajar ar pusaw ka polong jaseng kalong ka po saw sting jan miet inong gelam jingrai long Mr. El Rempei leader Mr. B Pede Ms. Kinti Thaba inong tam ilong Mr. E Kongber Ms. S. Dirwa but Mr. Irony. Inong ilam jaseng ilong Mrs. R Bayoman lang nong siet. Pulis dang badwai di Mr. Artat nang kiu liting. Nyos ngo inong kran ni Dr. Mr. Wan Penbiang lingdo nong lan. Bat ka jingruai kerpang na i Ms. Sumar Kinti Thaba. Kini kil kadon ka jing penbana ka wei bala kerpat ki kuaya bekan apa diem lawai kan ka jaseng. Tang kini ka jing penbana. Te mentangi la poitat saka wan penkut no ya kan kajing sakri jong ya blai leng ba jong kanika por kum ka senior Christian Endeavor Society ngim la tham da pan pau kajing song ya blai balai lam bola beten yangi ya ka bangi la ban long kum ni kum bangi long hadu kanika klip man ya ka bangi yo man sakri u leng ba kisni ki por man leit no Ban ikermen bangi nang yo ban undon borom yu hagini kisngi ki por keman nang wan ru jong kaching em jongi te khandiat e swaban penwa ya kani kaching sakri ki jongi nga su don khandiat ya ka bangan ai khublei na kalyang jongka Senior Christian Endeavor Society kumtu kumbangila yo pan pendap yaki program jong kaching sakri nadu ko basdang jong ka youth week kata 8 tarik Agos ka simonde ni layo man pendap ya kajing sakri apo kajalam jong ka music committee tingi ai khublai sibun ya ka music committee kabla yo man yalam ya praise and worship ni ai ka jing khublai ki nong tem ino yalam jing ruai ni ai khublai ru i nong kren bla kren ya ka team lengba jong ka ni ka si monday ka si tuesday ru ni layo ya ka jing sakri lengba ka Jalam jong ka program committee kumtu kumbangila deb ni ai khublei ya ka praise and worship ya ka program committee nang tai nong tem nong yalam jingruai inong yalam jong ka jing sakri nong pulis dang duai kumju ni layo ya ka paper discussion lengba jong Reverend Bidon box em ni ai khublei iru lengba jong ka ni ka program aka singi balang ni layo ya ka jing sakri hapo ka jalam jong ka visitation committee ai khublei ya ka decision committee kabla ai ka praise and worship i ai khublei ru kinong tem kinong ilam jingruai nong ilam jaseng bu pulis dang duai ka jingruai kerpang kumju ru ngilayo ya ka skit ai khublei ya skit narrator skit leader kumju yu ya kinong ishimenta hakar phundai tarik kabadai ka si Thursday ngilayo ya ka jing sakri jongi ngba ka jing penya jong ka social committee Ngai khublei ya ka social committee kabla aya ka praise and worship kumju inong tem no elam jingruai ino elam jong jaseng ba police dang duai special number bar kumju ru ilayo ban pai ya ka to film ha to sngi ha ka life autorik kabdei ka sngi tho dieng ngai khublei ya ka evangelistic committee kabla panya ya ka ni sakri ilayo ya ka praise and worship lengba jongka kumju ngai khublei inong tem no elam jingruai Nang yalam jong kajing yaseng pulis dang baduai ilayo ya kajing roi kerpang kumju inong yalam ilayo ya kajing yalap ni mastar mebon do ling hakatu sngi ka jing yalap kalong ka ba
sa jingkan mau nak bentaki tu ki para banget ki blayo wan IT thamai la ka jong ka jing em hakaban penyedai palau jong unong pen em untuk live hui tarik ni layo ya ka program po jalam jong social committee ya khublei ya ka social committee po ka jing penya jong ka ya ka layo ban penyelak kai ki khana na du ko por prabaji adu lai baji bat kumjuru hakapon reu baji ya ka music committee Kalayo ban penlong ya katuka jing roi ya praise and worship lemba ka jalam jongka kumjung ya khublei nong tem nong yalam jing roi nong yalam populis dang duai ba host ya katuka jing roi to sngi bat co host bat kumjurung ilayo ya ka musical evening bat mene ka sngi ka jaseng ka shipho baje kumtung ilayo ya ka jing roi penraham sim na ka junior christian anniversary society Langkarding branch ni ai khublei ki kumju inong tem nang yalam jing ruai inong yalam bo puli na ka Old Testament New Testament bat babu jing ruai bat kumju ro ka jing ruai karpang na ka Junior Christian Anniversary Society bat inong kren wingilayo menem step ai khublei ki baro bat kumju ka jaseng ka shibji steng nilayo ya ka jing ruai pen hamen na ka Senior Christian Anniversary Society ai khublei ki kumju inong tem nang yalam jing ruai nang yalam Puli na ka Old Testament na ka New Testament baduai bat kumju ro ka jing roi koyar na ka Senior Society bat kumju ngilayo ka jingkran ni Reverend B nong kanri ni ai khublei ki ro kumju ha ka ni ka miet ai khublei ya ka Junior Christian Anniversary Society ka bla ai ka jing roi pen hamen sim kumju i nong tem noi lam jing roi ya ibu puli sedang na ka Old Testament New Testament bat jing duai bat ngilayo ka Koya na ka Senior Christian Anniversary ting ai khublei kiru kumju ya i pastor ai ka jingkran nang ba jong ka por ka khaddu eng ai khublei ru kerpang na ka bentaki nong kit kam jong ka Senior Christian Anniversary Society adu i president vice president i general secretary assistant general secretary finance secretary but i treasurer kibala simyala ka jong ka bentang hakaban penyat ya kan ka kam hakaban ka jing sakri ka jong yau blai kala long ka bayat bayat ban ka bayat dan ti ublai unang kerkhu yafi ya ka phenang la ban sakri susu ya lau jong unong pen em te mentapat ngin poi sakani ka wai ka banta pat kata kalong ka jesang pen kentang hakani ka por ngin yo ban ya pulelang ya kan ka plus jong ka CE ni ka bala bu ka bala don hakatu ka program Kabla Sean haka benta ka basyadien jang ka program inya puli lang renti ya ka bat hadien ka tanga sayo bantuai nga kerpat subhaban yang lang ka por inya puli lang ya ka ni ka pledge ka ong ta ka basyania how Jesus Christ about try ban yo bor ka baningkong kular re u pangan persang ban le ya ka nu ka ba umon yang ban le ka ba ar kan long ka rukom ka jing em jonga Panwat Jesus lop pat blai ha ka jing duai pat jing puli ka tien jong u man la ka sngi ngan kersan ye ka kam bat jing mani jong ka balang ha ka banga don bangan sim ye la ka benta ha ki jeseng bat ki wei kwei pat ki kam jong ka society ka balai ngan wat ban ya lam ki wei pat shau kris bangan ai na ka benta ka jing penya de ka hima jong u basau ban ya le ban kin ti yu la ka ri bat ban penya de ka jing long sipara au kres tengini duai umne pat au blai bok pa jongi ubah mneng Iwan ban demret khamat jome ko kanran lingba jong kani kami ni aingu ban ngis ngongu yeme ya ka jingalam ko bastat ka jome ko trai ya ka bangi ngila ban long kumni ko mangilong ko kanran mangin don hakani ka yeng ka bakantang ka jome kanran lingba jong kani ka por Isnai kan rat ya ka bamen pen kentang ya ka jing em ka jongi manginang la ban ya nang ni sakmat ko trai ya ka bangin le ya ka man ko ba khu ka jong me ya lam me ko kan rat dalau jong men sim ba khu u jong me ba ka jing em jongi ko trai kan da long si sha ka jing sai na ka ban ta ki wei phat ki ba dan bat ki be i ha ka jing ya den ti ka jongi hasla jong kan ka khandau isnai ko trai ba i ya ka bamen pendap du men sim ba khu u jong me ya ka bamen pen long ingi ko trai Kibriu ki bas charai ki batuai bat ki bawat ya ka khmat jongmi silanter jong ka jing em jongi sngau kan rar ki ni ki jing duai to da map kan trai kilat baro ki bangi pen sngau si eme
naba kerteng jemu Jesus Christ ni pan. Amen. Soba pensyong. Dia mentang inya penwai no ya kani kejing syakri kejung ia ublay. Inya ruai ya ketuk kasi platform kabaong da kabashania hau Jesus Christ utrai ngaduai unya lambor yang unai. Ngakular ban persyang monjong uban le. Ko Jisu nong peniem bat ngatu syongnya. Hadian berada penruai kani kejing ruai. Ngan kerpat i teman mesan W1 Swen. Wisngawa ban ayah kasi benediction. Pat kumjo ban pelaj ingi da kejing kerku penwai. Kapashamya Ujisu Krisutrai Ngaduai unyalam Borya Ngaun ai Ngakular ban bersyam Monjong uban len Puji sunong pen Imba ngatusyong nen Jing im manlakasi Enlong jing gular Ngan kesyanjing mani balang uplehi Banshim yala pentan dat uban syakri Yagi Syakri ngamben nut ban ai yari ngan yai ken ma haki jeng duan ban pen yang jing long para hautrai Tini wai. Tu play untuk kami tu opening jonga bat jong pi. Abangi mindan syuk markamat parlok hi. Tu aru bagajing eat ba gajong play kupan da bom jukut sebom jukut. Gajing IA ke badap yang dap kerhai gajong drive nong pim jing Jesus. Lambat gajing slok ke ba pensat bor gajong mensim bako. Abi di belong lai hawe play. Kelang rangkat lambat ngi iwe piwe bermi kapor. Hoat rangkat berlakajong ke senior society. Rangkat ru bat ki weipat ki prasamla ki prabangai ki bamani bat syakri mak lengsat lak perthai naduk mentaw bat arta bom jukut ru amen